hakaban kong ngapan pau ka jing sungu yo play mula pernah yo sakri ubarit ujung bangala ban yang hakan ka jaka ka bakentang ban phla ban yaro ya ka kerteng ka benutam unong pan im ba jingi Yesus Kristus ai khle i juru i pastor inside pastor kenong plu rangba jong ka balang kinong pa kinong kami kon samla khep kebrit kibran pok kan ka balang jong play nong samai pokse kumjuru ya ki para Kristen kilok jor ki page lang makan ka YouTube channel jong ka balang jong play nong samai pokse ngai khle i ja fi hakar teng ba chang dam nong pan im ba jingi Yesus Kristus haswa ya bang ni ya safrang ngini pulai katukan ni nagakin ka jong play ka bangila ban siam naga sisi jong apostol sakin nongrum kan nong ofra ki kan katukan ni tuli khot ngini pulai hakan islam gomnot te ngini ong yakini ki ayru radau play long ngam ta jongi wei tau ban yale ban ngi wei ban mudui yakibal jit jong play le play ken ba pungsan wei ban peniklat no yangi nakata jing e ke jong Chris kala not lani ka sipa lani ka jing pensil sembeng lani ka jing tangan lani ka jing lengkhoi lani ka jing ma lani ka wai lam lem ni ka ai ru ka wai pat ka jing sau kan om la ken ban peniklat no yangi nakata jing e ke jong play ka bau Chris Jesu bau trai jongi nila pulin ka tin ba khoi ke jong play tong ni pendam ha ka jing duwain au blebok pa jung au ham neng yuan demret hagis tajat ba khoi ki jome yuan atrai ban long kum ni ko long le dang i ke jome play ubla i e yanga ngalong ta nong pop uba jot ba baram ba bonsen pan susi ya me ablay lama ki ten ki me kren lama ki kam balang ma ki jumut ki jum khat henre melong blay badap daga jing e uyis nei uba map e ba is nei de na makata daw ngilam khot aba ko pa nama melong blay uba dap daga jing e uba aitino ya jong khun ma kham mai u Jesus Christ ban wan chan ka sei ban yap yap li nam ta ki pop jong a ban jong ka sei trai Jesus ba e ana por awan mangkar pat ri khmat chume ablay nga so isnay lagi jong kibru jume isnay lagi jong ka balang ka jume hang ni ka balang jungi hanong samai pokse rai bai junga nam takin nang sharai so elam ma metrai nam takin rangba jong ka balang nam tak ka komsi jong balang minis nay atrai min ayong start fang bangila ban trai ka kam ka jume kalong ka babon atrai Jesu bai junga nam ta ban yalap ya gospel henre nga mat ngi jinge nyala mat ngi jinjar nam tak ka jing wan jong ka klam ko bi khandai ka pan jinjar ya ka sai ko wai kari ki jungi bar ban jaru atrai ki khon kume ki bangem smala chu man poi ban rung ban yaseng haga kring jume haga yeng utang jume nama ki daw ba jing khang nam jong sokar ban daw ki jong long jong kamoriang ka bam sha atrai ji subinya man rung kai utang jume henre mila pli krai nanti lema ki jing start atrai jong kasan lema kan ka teknologi trai milala atrai ban yaseng yami milala atrai ban yaro yami ban poi ya kan ka khobor haga yeng ki pra jungi lema kan YouTube online atra Jesu nga oh Jesu bakaro nga ngado ay metu isnay ilagay jong siri jume atra Jesu nga namang ilong tangi bri slot ngolong gibri bruna henry men yalam men rokat ang way try menam ino yang atra Jesu hakan ka poru try nida do ay met try tolong kat bakaj siri jungi hakan ka step nandu ki jirway hadu ki jiray krpang ki jiray ki special number bakam juru atra Jesu nga habang Yesu nga dengan jume try ngado ay nga pangstang mo nga pobaro ati hagistang ti berjume namay kini pangil makat lang jumaw Jesu na punim mantabalta amen sangoban ay kublay ru yaki parab ngay ba ki jongi namar ki jing ay ki jong ki sa kakam ka jong blay i makabalang kadang kam yaki jikit yaba ka jing yarap jong ki parab ngay kamtam hakini ki light di knai sob nai namar ki jong laban poy jong ki parab ngay hakabalang ki jong kam jong ki babon henre naman ta ki parab ngay ki ba kit khia bat ki basmo khena mata balang kil ai ki ai ki la kalong hakan ke balang hakan ka lokal sor la kalong ru hak assembly yang tai hait ko tar kopsi kalong ka hui ka balang ngadi wai bo blem nang kerkhu ya fi na ai fi ka kai bakhia na ka met kai khia bakum juro nang kerkhu hak ka mai ka ji ha jing treng sta ba fi nang la ban ai sa kam blei ba malang ka kerkhu nda ka balang to blem nang kerkhu ya fi ki singi por bang wan ngin teng pat ika jing sakri jungi yaw try da ka bang yarwai na ka jirwai ka basan spa arfunyo ka worship team kanyalam ika jirwai
pelatam kisni jing pendep kin play try usin kisin ulan janwan syaka berdei kisni jenjar kerdo bacipa riu pop ki ut bat ki kuslai Henry kisni jing men jing snow pa riu kut ki amyala utrai o sni babha dap daburam nin yo iuji sutrai shen yin ya shem ya uhaburam junam in yasin shar kawai eryom jumai kading bat surgem gile hashwa kakmat utrai banpen why not ki artabarim mansdang pat ka ayom tumai Kihima pertaken ang trono Kibor parokin ang kenran Shen barokot kindukin waino Kahi mabom jukut kanwan O skiba babadap daburam Ninyo iuji sutrai Shen yin ya shem ya uhaburam Junam ngin ya sensyar kelwai Shen usim hakaburam unpau Riu khun barokin lej matang Da jing risabat jing men bakrau Syaka berdei ringkat kiwan O jing snom ha jing men jing ladu Ninya Shalem badu try Ki arta bakin nang yai telun Bom jiu kut kewai O smi babha badap daburam Ninyo iuji sutrai Shen yin ya shem ya uhaburam Junam ngin ya sensyar kelwai Inilah poy hakawipat kebenta bakata kalong kabang nyinya duwai lang kamat jinuai kebankong ngin duwai nakam tagi doktor ki nurse ki health workers bat ngin duwai ru yau blai bon penwai no yakin ke jempang klam covid khat khindai kabar sari ka percaya baru kawai baka jala bai jongi hindang kam prangai banyak lang haki jinuai nam ki doktor ki nurse mangi kini kila mat ki jinge hakin ki snam baladep bat hadu mentaru namar ngi jengki khia juki haki hostel bakin hapan aginya sumar ka bejanai nam takin nong pang ki bayo kin pang covid hoy ngi ki doktor ki nurse kila thai kila jam kila jenjar kila khuslai nam ki hapan tray mit masingi ban yarap ban aginya sumar ka bejanai nam takin nong pang ki ba poi haki hostel ba fer lalong haki
haki hostel sokar la kalong haki hostel private maka jing kam ka ji kitlang jungi kum ki para bangai ngakot lang ya fi ki prangai ki bedah ki ngesem bangi nyalai lang hautrai maka ten jong lei ong ka jing nuai jong hok kala subun so prangai nyelang haki jing nuai au blei bok pa jing hap neng kawan ban kerpat ri khamat jong me nakam ta kini ki doktor kinos ki health workers ki ba free ki bangat haki jing jar ki ba ban 3 minute sitom man sumar nangam ta ki ba pang ki ba sitom ki ba poi haki hostel lalong haki private hostel laki long haki commerce hostel ki ba nang tray sitom mela basngi nama ki jing kan kam kabanya le kalong hadu mata ki ya khun kini ki doktor ki nurse sebagai health worker man ai ki jing sumar ka bajanai man pelaj ki naki jing jar ka jing pang sitom try jesu hanak por ngadua ya me try kan rat ba jinga long kamun ka jome bamen pendu pendamno yau ne kham ku bi khandai try jesu ba yung ka bor ba me om tang ka ba mla ba me try jesu ba nya to thang ka ding ju neng man pangkhut no man kan yo pat ka jing suk ka jing kemen yo I try jesu ba ka do ringa ka jing jar jing ki bru ka percaya ba ka ri ba ki jungi ban yo I try jesu ba ka do ringa ka pelong ru try bangya mengem lasu ban rung hagi yung mutang jume nagam ta jing don ju kan ka jing pang kham ko bet nang ta try jesu ba ja kana por ngawan jan jume ngawan mangkat pat ya me mas ngosun kan rat ba jinga ka jing ke jume jis na ka jume try bang isem basa sisen I try yang jing suk ka percaya meng yo yawan sakri ya me lai luj bak yo ban pendap ban try ki jang ki kam ki jam ka percaya ka ka tan try jesu nya hagi jing nama ka jing lu ka jing kerdu ka bla jia nama ka jing pang kham ko bet ka bla pan jinjar ka bam yo su ka ban try bang sta ba ka bla blong ka jing jinjar ki baru baru han percaya try jesu ba ka ngapol nga dua ya me tur ka khu try jesu nya yakin ki doktor ki nurse ki nang try help kar ki bedan ta baro ke front line kar ki ba try nam ta jing bha yung kari jam baru benyarap man pelaj ya ki jing pang song ya bangat ki baru ngi duai nam ka teng mu jesu ipan mental sta amen mentang poi hak ka benta baka ta kalong bangin yo singo ka jirwai special number ka jirwai ke kerpang nai wei ilang kami iba koridor iba don hapo ka balang han semai nai kong jelang sendiri bari khon jong I don kin sendiri in ai ke jirai ke berpang hakan po I've made promises I would not keep. I've said some things I didn't mean, and with good intentions I've given my word, and when it fell through it caused much hurt. But I met a Savior who said trust in me, I'll never leave where you are, there I'll be. He's always been there, right by my side. He stood the test of time. My God has been faithful. He's always the same. Though I have failed Him time and again, His love remains. He is unchanged. Though I may stumble and cause Him much pain, He's always there when I call His name. My God is true, my God is able, my God is faithful. Just as Abraham and Sarah, who were promised a child, when it seemed impossible, God gave them a smile. Then there was Daniel, who fervently prayed and found Him to be true in a trial of faith. 3 Hebrew boys who would not bow to the king who said, I see for now. They were not burned as he shouted that day. This is what they have to say: my God has been faithful. He's always the same.
name. My God is true, my God is able, my God is faithful to joy all the pain, sunshine or rain. My God is faithful, my God is faithful, my God is faithful. Mangit kilalong kajing kerku, yaki para bangit, yaki para kesang ki pej bat ki bayo i, lang makan ki YouTube channel, yakan ki jirai ke kerpang ke baka seri yung fly, yal ai hakan ke por. So boleh unang kerku, unang ai yaka jings sa start kanya nang inang ai yafi yaka por kan kajing kia, ba pinang laban ai, man sakri yung fly, lang makan ki jirai ki sub talent ki ba boleh ul ai yafi, so boleh un kerku yafi. Ngel poi kakanta bangai man sangap no masas ko ri kaktin kajong play man haswa ya ban yo ban kren banai slok na kaktin kajong play parang ba Australia Jesu aku ban ai kijing phla ibarit lesi kan long kajing kakhu nam ta jong fi ki ba pek ba khmi ya kani ka YouTube channel para bangai Australia Jesu ba ki para Kristen ki ba pek ba ki ba yesngo lang makan ni ke YouTube channel. Aku aban itu ya fi, mamanga berkayeng jonga, ngilamat ya kejipang COVID kat kendai. Ngarasa sumar, Bethany Hospital, ku masih fausingi ai. Bat ka jeng luai lang, jong ki para bangai, bat ru da ka jeng I bat isnei, ke jong trai Jesu ngalayo kia. Kumta kini ki si fausingi, kira kalalong kong kapongsay bangila banyo isena ya sangsi kajong try Jesu yaro yaw try Jesu yaro yaw try para bangay ki jengkili kilami sibun haka jumut ke jempat kajonga kum sakri barit jong try Jesu habang ayo ya kani kajengpang Henry haka tukapor ngas ngau bangam sumlayo ya ka jubab parang may hautra Jesu hakabak hadu ngasngong bang aspan kemen yaladi ban susyanya be hautra Jesu namar bakak jen ublay kaya tu berkaong batang kibaya ini hadu bakut kin yo laim gospel Matius pasal nong kakot bakat lay badai halor kanikan nongrim ngakwa banyak selok hakan kapor naga gospel jong Matius pasal nong kat khot kabak khat lai ka jing yene para ngabi hakat khot kabak khat lai Matius pasal nong ka kren ye ka jing yene haka akher kasngi hakisngi ki bakhadu kumta nang ban ngotu khamba ni hap ban phai sakat khot kabasakmat kata nan kat khot kaban kong hadu kabakhat Matius pasal nong kadai kajing ya kren jongu Jesu bat kisenran jongu bat kajing sulpa jongu trai Jesu hakat khot kaban kong Matius pasal nong kisenran kilafai sau Jesu bat kedau hau ya kajing krau kajing isnat bat kumnu bakat tempel Jerusalem kalapan Soviet yaki kadai kat tempel baltai ki mau marbel ki bali bat plasoj rong siar bat kajing krau jong kani kat tempel la batai haga kitab jong ki kam ki apostol kan nang masau kat khot ka masau ka bay thu yangi batang kirang baru ki don kumasan hajar ngud klem daya kren bat ya ki wei pat ki badon hapo kani kat tempel lesing ilaban ong prangway hakan ka yung mani jongi hakan balang hanong sumai kilaban don kumakat sanspa kilaban nyam hakan ka yung mani Henry kami perkat yakan ka yung mani ini ka tempel hapo Jerusalem kumasan hajar ngutang ki rangba klem keng yaki pat ki badon hapo kat ka tempel hakat khot ke baar Matius pasal nong Jesu syam lakan so ruem
ya ke jing syok bie jong kisenran henry oleh tu lepa ya ke jing penjot tiao ya ke tempel ka pan syok bie ya kisenran jong u ka jing tu lepa Yesus ya ke jing penjot ya ke tempel Haji Jerusalem kala urlong hagasnam nyofo edi bat hadu menta parangai 4 tepat ya ka kani ka jubab Yesus kalong ru ka jihikai yang apa je bat ngilang baro bagi dai ban syobi ya ki jengkrau bat ka jing isnat jong ka spa bat ka burom ka ba ka perthai ka terwa yang ni namar baki ne kini kimne junom la junom Yesu ukwa yang ya ukwa yang ngilang baro bang ban nam ban syobi ya ki kibane bom jukut hakat khot ka balai Matius arfusau nong kisenran kila keli yau Yesu lano kijingnya sulpa ujong u kinjia mat ka bakomno kadak kajingwan asen jong u parang mai hau try Yesu kapor kamsha banathir bin pabin ya kijingnya sulpa u Yesu halagi senran jong u henry ngin siap pe yang kendai teli kidak bau Yesu oleh tu harga sendran kiban dia harga singi kibakadu ta kilong ki kendai teli kadak kaban kong hakat khot kabasan Yesu oleh tu lupa ba harga singi kibakadu kinmi ki kris lamler kadak kabar hakat khot kaban riu Yesu oleh tu lupa kitma bakijubna sefang kitma kadak kabalai hakat khot kabahnyeu Yesu Yesulpa kijing yale kinim sniu bat kijing them kinjia kadak kabasau hakat khot kabakhandai Yesu Yesulpa kijing sale ben bagaji sapnya ben jong kineng bod Yesu kinjia kadak kabasan hakat khot kabasifo Yesu Yesulpa kijing set kala bagajing phaiden no kinjia hakat dak ka bandru hakat khot ka bakhadwei Yesu Yesulpa bakinong Yesulpa bramler bad syukur kinmi hakat dak ka bahnyo hakat khot ka bakhadar Yesu Yesulpa bakijing bat kibabun kaman kriat kadak ka bafra hakat khot ka bakhadlai Yesu Yesulpa wong bago bayane ha unyane unyo laim tang bayane unyo banaim kadak kaba khandai hakat khot kaba khatsau ka jing yalap ya gospel hakap chai baro barki jaj bariu baro an pendep bat hang ta ka bakut kan dia kadak mentas kasep kade kadak kaba fra Matius arpsaunong kat khot ka khat lai ubaya ini unyo laim Yesu wong yakin hakan kat khot ka khat lai henry jar ubada ini hadu ka bakut utakeng ubanyo laim para mengai haus Yesu ki Pakistan habaya kren ya jing ya ini wat ya lakani kahap hakan dak jong kisngi ki bakhadu henry kaktin ublei kai yang ni bangi day ban yang ni haki por baro kumta kadawa yang yaki bat yang ni yang menta bangi day ban yang ni den hau Yesu namar haki nikis ni menta kelas dang menbe kal jong kijing hikai babakla ya kakten ublei kabami bakawan om na sabar Henry bensin napo ka partai Kristen. Para ngai hautra Yesu. Haba ka jing im jongi. Ka shulong jai jai. Klem mat yang jing sosi, klem mat jing pang jing sidom, ki jing luk, ki jing jenjar. Ngau kumba ka jing yang ne ka skem. Henry day inda haba be kersep ki ryong. Kijing jinjar kiwan haka jing em ngujungi ba on frang ba on test on tenju ka jing yane ka jongi barang ai autra Yesu haba wan
ki jeng jenjar haka jeng don ki babu jeng keli ya boleh haka jaka bangin pendam ya ka mon jong ki haka mon ka jong boleh ki bu jeng keli ya boleh namar bak jen jong boleh ka ong boleh uong bak ki jeng mut jong kim long kum ki jong ni bak ki len si jong ni kim long kum ki jong ya ba la bangin syam ya kan ka jen jong boleh la ka kitab jong Isaya kan nong ka san kan khot ka fra boleh uong bak ki jeng mut jong kim long kum ki jong ni bak ki len si jong ni ru kim long kum ki jong para ngai hau tra Jesu haka ji im ki jong ni tak den boleh kai bang dei ban jon ka jing yasha kalau ka ban kam haki kum ki bangit bakin bot jong tra Jesu ka siti ki jong ujakop kalong ban kong kat khot ka balai basau ka ong kum ni pangit song ni pole ka siti jong jakop kalong ban kong kat khot ka balai basau ka ong kum ni haba pitip bakata ka ba prang ya jing jong fi ka penlong ya jing yasha henry kani ka jing yasha to ai kan yo ya ka jing trai bajanai ba phin yo long ki ba janai bat ki bat telibiang ki bom juna hak ai ru para mai after Yesu ka jing yasha kami de haba inang ban pai sau boleh baun pan sai bor yang i namar day mau uban unong panjanay ya ki ai baro ka jing yasha ka penka ya ka jing nge ka basisha badda kata niyo ban ke yaw so jong ka jing ne hau tra Jesu kumta para bai ka jing ne khamtam hapdeng ki jing jenjar jong ki singi ki bakhadu kam day ka jing ngok klan dalade halade namar bakak sin ublay kaong langit pej haka kitab jong Sekharaya kanong kabasau kat khot kabanru den gibang kumni ublay uong daw pat yapom lemne da kabor henry daw mesem junga ong trai kipaj Sekharaya saunong kabanru lay uong ini tin ba daw pat yapom lemne da kabor henry daw mesem junga ong trai kipaj badu jisuru uong yang ini kentin kibangila bansem naga gospel jong Yohanes kanong kabakhasan kat hot kabasan jisu uong nama kremanga pimdale ruem kalong kabasisa parangay langilong kibastat kibanang langilong kiburspa kiba don ya kijing yo jing jungi kibab he langilong kibur John bor kib khain boru nyes ngotu kong kibangay kijong tra Jesu kung ginong bot ki jong inam la ban ai jaladihi de na mata Jesu ong kremanga phimla ruem haga bawai no mga pangkut ka jeng kran jong nustep ngakan tu ya ki para banget ki para Kristen ki ba pay lang makan ka YouTube channel bahaba be kertep ka aryong haga jeng ni day ban pai tang hau trai Jesu ba ye jungi pada tang mau balaban ong tang sikentin ong kren tang sikentin ka yong kan long jai bat haba kadum ulo bat ban yo i ka singi jong ka hok ubaka jingdon jung ka pan sai far ya ka batum ikin mau ikata pra ngai haba Jesu ulas neng ya ka eryong ka porbok Petros ulah jaman ngam haba ya ka surya ka ling henry i Jesu lu ka bor man seneng bat haba ulas neng kan ka long jai para ngai hau tra Jesu kuma ong unong ruai ka sam ka basispa at huway nong sam uong ngan kmet yagi khamat sakilum nang nu kan man ka jingyarap jonga ka wan nau trai ubal thau ya bneng bat ya ka khndo bat ubam ju samsia lemni yotia angai ublei unyo ban karhu yang ni tin ni khndiat ya phi baro ki prangai ki Pakistan ki pek bat ki khmi la makan ni tu channel nam taka borom ka jung blei amen nginap tengpat ya jing situ trai
dabang irway na kajirwa syamsim na kanembar ka ba nuspa kadway bahaju ka po kerpat yaki prangai ki bajon hagiyeng kisam bangin ya lum yaki jing aingu Ni por kalingkot siya karitemay ngan let habun ko kajing tu atray hado nujong na ngan yay ne hami tu yalam yana yay ne ngan yay ne yay ne kat bajaya mingan bu tu yarak atray jing imlut nga ay ha du bandawan halenti kapo ngam yat sak masyu yakak tin jong mi try ngan yai ko mu tang jong mi ngan lo don kam a try kat pa mi ibit tunang penjanay yai ne ngan yai ne hadu baku yai ne kat bajaya mingan bu tu yarap atray jing imlut nga ay ha du bandawan nadonu pasu jing imlari kun ngan yat man kasngi jing itlen pentu ngatip hashisha don jing im kerhai kamen sim hami ka kermen atray yay ne ngan yay ne adu baku yay ne kat bajaya mingan pun tu yarak atray jing imlut nga ay ha du bandawan kajukan ngati try bangan yay ne kalamangan ra kat syabami kajing im jonga kumnuk sababha kaperteikan i durjong mi hanga yay ne ngan yay ne adu paku yay ne kat bajaya mingan bu tu yarak atray jing imlut nga ay ha du bandawan poi bat hakapor kabangin yo ya kabangin ya tuway bangin ya kerku penuai au blay buk pa jeng neng nya aingu yami namar pamela don kat mat kajeng sakri kicongi ngai kin rat bai jenga pamela kerku yang i wei wei ki bra yo sngo bal snap ya ten mo ki slok nak teng cume bangin long ki kristan ki ban long ki bayai ne hadu ka bakut ka jimi nang bangin laban poi hakata ka jaka ka pamela kre yang i
Trai Yesus ai jahan ng poru ngaduai nakamta kijing ayu kibagi parab ngai kilelum haki yeng juki. Trai Yesus kerku ya ti juki kawai pagawai baginala man ai sakam ngo kejong me manam penroi ru ya kakam ngo jome nakamta ban yalap ya gospel kejing pen im. Bat haka ba wai no ru to da ai bagajing ai jong Yesus Kristus trai kai jing i ba jong lai pa na pom yakut bagajing slok wat chang ma hon sai bon sem khoi to kini lai hawai bre kini ma yasong sarang kan bakir phoi ki jong me ki badan hangne bat hakleng salak kap sai nadu man ta halakata amen.